Ri Bhoi District ka la ing khong khait la antad ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 3 baje ha ka step phyrngap. Haba ïoh ban ïakren bad ka trai jong ka ïing ka Kong Sabel Pohshna ka la ïathuh ba ka sah tang arngut ma ka bad ka khun jong ka. Kane ka jingjia la antad ba ka dei na ka daw jong ka bording electric. La ïathuh ba kane ka jingjia ym shym la don ka jingjia kaba sngewsih lait noh ka jingmynsaw malu mala ïa ki trai ba sah ha katei ka ïing. Ha ka jingïakren bad ka Kong Sabel Pohshna ka la ïathuh palat 2 lak haduh 5 lak ka jingduhnong ha kane ka jingjia. Kane ka jingjia ka dei ka jia por kumba katno baje mynne mynmiet? 3 baje mo, la dei mynta ka la step kan? Te hato kane ka phi hadien ba haduh katno baje ka poi? Hadien ba shi kynta tam. Shi kynta tam mo? Ta. Mano ba dei trai ïing hangne pat? Dei ma? Kynthei ma? Kong kane dei ïing jong phi, ne ba ïing mynne mynmiet? Duh te la duh ma. Tang ba don bok khlem jai ei briew eh. Ïa la ïoh phet noh te. Mat ka jingbakla ka don ïa ka jingbakla ka. Mar ka sdang te ka jaka shet ja ka ni kong ka ding. Lait nang shu ka wan. Mei ngin shim shi kali khyndiat ma. Hapoh ni kane ka jingjia ka dei ka jia por kumba katno baje mynne mynmiet? 3 baje ma. La dei mynta ka la step kan? Te hato kane ka jingjia ka dei ka na ka daw jong ka light ne na ka daw ka jingbakla na ïing ne? Ym sliew ding re. Ym sliew ding re. Na ka light. Na ka light re. Kum jingantad jong phi ka dei na ka light. Na ka light. Namar kumno na ko da ing ka na ko ande sa jong. Kata ya, mut nga dang don ka. Ka ïu ang. Te khlem don ba mynsaw. Aha, ado nga ba mynsaw la ting palat nga shu ur nga la ting ka. Hani surok ba thiah nga. Hadien katno kynta ka wan poi ka fire brigade? Oh, slem ba ni. Anda la khuid lut lang lang la. Ka mut, kumba katno la poi ka jinglut jingsep ha kane ka ïing? Ha kane ka ïing jong nga. La lut beit ïa sha ka 3 lak ta. 3 lak. Oh, ba ka ïing ta ni la poi 5 lak. Namar ka ïing, ba ka ding ma ka nar ba ïa kit beit ka ding ba. Bai shna, bai wah, bai kali, bai motor. Te hato na ki bor shnong ei ki la wan mih ne? Mih. La wan mih. Na ka bor district ki la wan ne? Ki police, ki magistrate la wan. Police la wan, tang ba magistrate ko kumno ki ta. Okay ta. Ki shait khot kong kumno? Ïa nga, Bertang Sabel. Sabel Jayu? Pohshna. Pohshna. Okay. Phi sah kumba katno ngut hapoh kane ka ïing? Ar ngut hi isi khun. Oh, okay. To, khublei shibun.